Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ka kyrwoh khubor ba la thoh da u Bah Jonas JTL Lamare. Bad ha kane ka kyrwoh u la thoh da kaba ong kumne halor ka jingjia kaba la jia mynnin ka sngi. Bad u la thoh da kaba ong kumne. Ani ko stupid ïa ka issue ki khynnah pule ha NEHU ruh kwah leit tuklar tang ban ïoh political gain. Da ka stupid political party ka kwah ban interfere ïa ka kam poh ïing ka NEHU. Kumno kim lehraiñ. Tang kawei ka issue khih surok ruh ym pat lah ban thaw pyrthei, shu kwah leit ktait lut tang ban ïoh burom. Ka dei tang kiba pule lane kiba trei ha NEHU ki lah ban ïakhih ïa ka issue jong ki namar ki kham tip kham bha ma ki. Kumno pat mynta kane ka stupid political party ka wan ban interfere khlem nongrim. Ka stupid political party aïu kum kane, katba bun ki kada pat dang kyrshan ïa kane ka party pynkhih surok bad ka party ïeit jaitbynriew tang ha ka shuwa election. Kwah pynlong political issue leh aïu ïa ka jingeh ki paidbah. Bad la pynkut da kaba ong kumne. Ka jingijah burom, jingijemdaw. La pynkut u Bah Jonas JTL Lamare ïa kane ka kyrwoh khubor.